Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Khliehmawlieh Youth Club kabalawan ha kakerdan kabaar ha ka Super Division jong Nongsan District Sports Association kalapan pa bakalong kabalapan kriya banyukun ya ka final jong Meghalaya State League balapan ya ka Meghalaya Football Association ha ka sisa jan persya ya ka Rangdajiet ha SSA Stadium Polo. Habe keren bunong to kubor Dr. Liverson Yoknya Vice Captain ka Khliehmawlieh ulapan pa Jingïakhun men bakakenhon kalala manjam shadu ka final ha ka MSL. Ula airu ka Jingïakhun ka bakarpang ya baro ki Rangïalehkai u coach inong penyat ki balatray shitom na kabantaban jam shadu kani ka kerdan. Haba jubab ka ka Jingïakhun jong ka kenhon hadian bakalala ban jam ka final jong ka Limpung Ïakhuh MSL. Hadian ka Jingïakhun ya Khliehmawlieh SC u Liverson u laong. Baha ka baningkong umla klem da Ïakhuh bat Jingïakhun ya Khliehmawlieh Sports Club. Kabalang ka way ki club mapaho ka jela bat ka badairu ka ladu jong ka Shillong Premier League jong ka ayom balala. Ini sport kalau nimla klem da ai burom ya kipat ba mi kosan jong ka west kasihil kamtam jong ka town area kibalala wat ban let siapo Tura ru ki kloi ban kersan ban ai Mynsiem yangi ka club te nimla klem da ban pau ka jing songu bat mi da ai burom yaki nakapor sakapor om baki kisiwan tang ban kersan tangkam sim mulai kita nak senyang du atat ya kelop jungi te kublai saja mu ya pi kipat nak stone baru kawe jong kawe kasi baru kawe ba to tongin ya trelang nakapor sakapor ba kermen ba hakan ke final kepada khatnyu tadi kermen penya snop tilang ba penya kersan met bat Mynsiem bangin sendang nang bangin yo ya katakan nam hak baningkong nimla klem da ai ka Jingïakhun ya ka Khliehmawlieh Sport Club kabelong ka way na ka sport club ka ba radba hakne ka jela ka chungi ka balayo ru ya ka nam ra lado jong ka SPL ka baladan hakaba ni phai shakne ka Jingïakhun ka chungi hakne ki first leg ka second leg ka bang Rangïalehkai ya ka first leg hang ti ha po Tura lingba jing experience ko jongki ka Jingïakhun ka jongki ka ba kila long kita Rangïalehkai ka ba experience ka ba simanta hak babon ki Jingïakhun niladon ta Mynsiem ka ba snow kia ban Ïakhuh bat ki hinrei lengkat ka Jingïakhun lang jongi persyak bat ki bagini airen bat ki hakane ka Jingïakhun ka jongi POE ba ka first leg ni Ïakhuh po Puno Sangma Stadium hakane ka Jingïakhun ka jongi kajing tunggu ko jongi kalong ba ngin Ïakhuh bangin kersan haka first leg bangin la ban penyedro lane ban ngin la ban Ïakhuh ka defensive role bagi la ban te lakam ba Khliehmawlieh Sport Club kam la ban tap bon gol ini haka jing start jong coach ro ni Ïakhuh bala bangin Ïakhuh ban Ïakhuh ka defensive role bangin la ban te lakam ya Khliehmawlieh bakan yo tang sigol te haka second leg bat ni yo i ba haka Jingïakhun ka jongi haka ka first half hangtai hapo SSA Stadium yui ba Khliehmawlieh lingba ka Jingïakhun bha ka jongki kilala ban tap dak shigol haka first half hindrei haka last minute jong ka first half mengi ringkat ka Jingïakhun lang jongi kim players baro ngilala ban pen phai ka first half ba kunjuro haka second half ka Jingïakhun lang ka jongi baro kum players ngilala ban aireng bat Khliehmawlieh bat ngilayo hado kabakot bangin yo ban yakanam ko chingjo kane kalong ka ka ba snowman bat ka ka ba ni kumki players bat ro kumki no kersan ikmi nti ba ka kalong ka bala ladang ye trash tomlang haka Jingïakhun nti ka chongi ngasno ban ai ka Jingïakhun play ka ba kerpang kamtam ya ki players baro bat ringkat u coach kino punya jong ka Khliehmawlieh Youth Club ba klem ka Jingïakhun lang ka jong ni baro nimla ban pois kene ndai dekat ka Jingïakhun lang jong ni baro ni layo ban pois sa duk kene ka thong ka ba ngin sai le e kene ka final ka ban salong haka khatnyo trip jong ni hi banai kumu play jong ka Khliehmawlieh ngadap ta ka Jingïakhun ka bench ka daya ba ni la jam kene ka Limpung Ïakhuh ba jong ka final jong kene ka MSL
ni kumki players barok ni dak tak dokumen ba lengba ka cingya kersan jong play try kan rat jongi lihat inti ya kene ka joni jongi naduk ke pasdang hai ku dek ke bakut bat lageng ba ka cingya try lang jongi layo on cake joni so uba ila po duk ka final jong kene ka lempung ya ka ni daput dak ka jingkeman ka ba sikade ya na ba klen ba kersan ku jong play nimla on poy dek ke benta kum ka team kum ka Khliehmawlieh youth club ringkat bat ki coach ringkat bat ki members jong kene ka youth club da ka bor ka barit ni ngech kamba in let ban airang ya kene ka final jong kene ka MSL hangte po shalong prasha ya karang dajet ngech kamba lingba kene ajingi troilang jongi da ki bor i barit nadu ka pasdang ka bangila ngech kamba ke ka senjam ka bangila jam ni nang ila ban kek itu so babha ban ikermen ru ha kane ka final ringkat kecing trailang jongi baro ringkat bat kecing akersan jong ublay try nang bunu thau jongi ngech kem bangin yo ban ra e kane ka nam ladu ha kane ka MSL kumba kecing ong ru kadon ha bible baki ong ba u David ula ban pen klem yo u ratba nong yelet ma u Goliath ngech kemba ngirung ini ban long kum kita di David bangila ban pen klem habang ya kendu ya kino kicing ni ngech kemba da kata ka bor kicing shania halade kicing trailang ngech kem bangin job ni kong mengi nakane ka district joni Mynsiem Jingïakhun hakini ki Madan ki balong ki national tough kimbam pada biang hadu kata-kata hendrai haka Jingïakhun ka jong kani ke MSL ka bag ngilayo e ka pool lang ti hapo Tura hapo Chanmari playground ni don hi kata ka jing snowman na bangilayo ban practice bat ngilayo e kalat bangin ya lekai hak tu ki Madan plastic kini ki artificial turf bat kumjuro nidap daga jing snowman na ba Mynsiem haka Jingïakhun jongi yakine ki kane ka NDSA ka bala depro Jingïakhun hakine ki ran kendel ne ki mud ground but hakine ki kenti ka bamenta ngilayo hangda ya po Chanmari ngilayo ya kata ka Madan ka bapura ka bang ngilala ban Jingïakhun bang ladangi pasat ball ro kamdon ka jing thot lanel kamdon ta ka jing jenjar yangi baling bak experience ka bang yo nang te ngilala ban gain yakta ka more experience bangin Jingïakhun hangte hapo shalong prasha ya ka molai lingba ka Jingïakhun hakini ki Madan ki ba khambha te kunjuro ngakerpat ba anlong ka ek ka babha yangi ladangi yo ekni ki Madan ki babha kamtam haki district ki jongi bangin yo ya kalat bangin practice lane Jingïakhun nadu kabalong ka NDSA bangin yo ban Jingïakhun kini ki Madan plastic kamtam hapo ki district ki jongi kanlong ka ek ka ba sotanat ba ka ek kita ka improvement ka ba mangi kum players kamtam ki real football kin yo ban improve kamtam ya kane ka quality jong ka football